đã khen cô. Suki tiếp shano bangan poi shariat ne shatwe ngaru kum juh ko jingi ngasliang ban shemya phi ban imarwe haperthei Yai phalang hanga kum kasni Yai phirnai kum sim piling bami Ko tiu li wari haki pintho Namar ngaya phi ngada khen ko Jing một bát lót cho nga khi là đình sa jing ai ko dur pa jam nu ko dur pa lui lui abangan dayo khetya phi she ju nam bangan ri Yai phalang Ko tiêu ly